ngam tip kum nungan sedang ya ka video mo ai kan yat kum ba ka yat hanang goi ngatip pat ka wei ba kani ka video hi kan long controversial ba adu kata-kata kani ka video hi kan dapen ki ke jengmut ke jeng perkhat ke jungi hanang lakut jengmut pat bangan snabi kani ka video for education purpose only kenang ba nginya yo lang ki jeng hikai kapapelong yang aning kong bangan poi syakani ka video kalong ba hak bangan puli ki sam kamtam ki ba utho o David ngai iba haki babun ki sam ngan notice ba u David pun kesan ya ka hukum ya ka syubha hukum ya ka dai kalok kong bangitep Henry kapen keluar jemut ya pat hakawe kaliang ba une ubri udai ubri ubabun tengah ubabun tengah bat kawe ni ki hukum ka bahinyau ka ong men om klimพี่ปลอกหากจิงสงทุกะจงากะจิงเฮกะจิงสันกะจงาเฮงสงทุba ubri hi ude bandon gawe ka tengah but lada udon extramarital affairs kata hi kala longkum ka klim ti hak ni ka video ngan keren khandiat chapang kan ni ka concept jong ka marriage ka concept jong ka adultery ya ki baidi ki phangkum kan ni ka dichotomy kan ni ka dissociation ka divorce ka suspension kani le sing chana ta ka video yo ka jong palat mo kani ka video kala banjrong na kata daw ngan yele ban pelengkat kat balai de ibon ibas ngo irit i jonga ngan pelengkat kat balai kani lada pidon ki wi pat ki rukom pet ya kani ka concept of marriage concept of adultery lada pidon la ka jong pat ka rukom perkhat la ka rukom jingshai ka jong hi sngo kulut ba phenia comment sngo kulut ba phenia comment te tunginya sedang ya kani ka video ka mamtak singi ngani le banchnai kani ka video ha ka format jong ka Q&A lain ka question and answer kanang bakan kloy kani ka video mo te ka baning kong hi ka jeng kali ka bangas ngo bang idei ban kali ka long ba ka ka marriage what is marriage ka marriage hi ka de ka union lain ka jeng long ka wei jong ushen rang bat ka kanthai hapo ka jutang bat ya ka jutang hi la ju consumit bat la ju sil ya ka da ka jeng jaw jong ka snam la ka dei ka jutang ka barim la ka dei ka jutang ka batmai la ka dei ka jutang jong ka syong ha ka syong man na kata ka daw ka Deuteronomy ka ba arpuar ka kran halor ka jing long soti jong ka kanthai ka don ka mi ka kanthai ba kanong ka basoti ha ka sngi ka jing tho ka jong ka ba ar ka jing kali ka dei bagin kali ka marriage ka don ka no jaj ha ka jing yo i ka jonga ka marriage hi ka don kumba sanjat ka beningkong ka marriage ka dei ka bangitip kum kani ka monogamy ka monogamy ka dei ka ba udon upui usunrang bat kawe ka kanthai kidon kani ka jing long kawe ha ka jutang jong ka syong ha ka syongman kani ka long normal acceptable ha ki babun ki society ka ba ar ka dei kani ka polyandry ka dei ka syong ha ka syongman ha ka ba ka don kawe ka kanthai bat ki babun ki tengah ki jong ka ha kawe ka union kawai ka kanthai bat bun ki senrang kabalai ka dei ka polygamy pat ka dei ha ka ba uwei senrang bat kibun ki kanthai kibun ki tengah ki jong ka basau pat ka dei ka ni ka same sex marriage ka dei ka ba usenrang uya tho bu senrang ka kanthai ka i tho ba ka kanthai ka basan pat ka dei ka ni ka ba ngitip kom ka ni ka open marriage ka dei ka syongha ka syongman ka ba udon lai saungut usenrang lai saungut ka kanthai ha ka wi ka union lani arngut usenrang arngut ka kanthai ha ka wi ka union blessing ila ban ai ka karteng ka group marriage it's not acceptable in many society henry kidon ki than European ki ba le ya ka open marriage kawai pat ka jingkali ka ba ngai ba ka don kam ha khamtam ha ka bai dei ba ni ki khasi jantia bangin sngot ho ya ka concept jong ka polyamory bat ka monoamory hato ka polyamory kalong valid akhamat oblay hato ka monoamory kalong valid akhamat jong oblay kai ka polyamory ngan oi bi khamtam ha ka bai dei bu senrang hi ka bangi majority hi ha ka jaj ban riu ha ka society hi ka ba uwe senrang le se u ba he spa ma ubun tengah ba kawe ka tengah udan hakatai ka snong kawe ka tengah udan sang ka snong kawe udan stay snong bat katur udan khun kanir udan khun katai udan khun
lesi udan ubri ubala ban penbiang ying tangba uklami tho igni kibriu ubun mistress the right word kadai kaba ubun mistress uwe ubri ubun mistress ula pandon kawi ka tengah tho chung hari ubun kini ki mistress ki chung kani kalong invalid akamat ka chung play kalong ka pop ha akamat ka chung play bat ki khun ki bak ha na kita ki mistress hi kidon ukpa handai ka kami kamnum don utengah kamnum don utengah kadai tang ka mistress kata kadai ka jing shisha kabaar pat kane ka monoamory kane ngi juyo i bahangan ong ipi kane nga sakran ni kani ru hakawi ka video hakawi dei ba ka suspension monoamory kadai ka ba kadon kani ka cohabitation jong usunrang ba ka kanthai mo cohabitation jong usunrang jong ka kanthai kia sa alang haju bat ki ong ba ude utengah ujunga lani kadai ka tengah ka jonga kia yok khun ki yok ti tang ba ki klem tho kata kadai kata ka mono amri kamut phiadon jing ya dei do henry phim dei pat si tengah bat kata ro kalong invalid khamat ka jong ublei kidan ki kentin ki ba ya kani ngila banong ka fornication kidan ki kentin ki ba ya kani ki ongkom kawin ki sexual immorality te kita hi kilong invalid akamat ka jong blay kawai bat ka jingkali kalong kabadon kam kadai kamut ayu banlong kawai kado gamut ayu banlong kawai kado one flesh kibabun kila banong ba kajinglong one flesh kajinglong kawai kado hi kadai uwi tengah kawai ke tengah ki bai poi haka syong haka syaman balada umi syabar jong ni ka marriage udon ki affairs syabar jong ni ka marriage ya kita ki bai mla ban khen banlong kawai kado Hari apostol Paul pada uang ni syakti syakidong koren ke benengkong uang balada ubriu udon ke jingga dai do bat kanuti ru bat kataru lalong kawai ke do ti kabamut hi kino ki belong extra marital ru ki ba syabar jong ka marriage ru ke jingga dai do hi kadai ke jinglong kawai ke do lada ubriu udon ke jingga dai do bat kawai ke tengah ulang kawai ke do bat ka udan kajing redo baki kenthai ki ba syabar jong ka syongha ka syongman lani ka brio ka don kajing redo bat kiwe ki brio ki ba syabar ka syongha ka syongman kataro kalong kawe ka do ngan ong ipi kadon ka misconception ya ka adultery ha ka Christian community ngam tip nang no kayo aban busuk sai ka ni but ngakwa aban pensyai ba ka adultery kalong exclusive tang na kabanta ubriu lani kabriu ki badon habo ka wedlock habo ka constitution of marriage lad nang ta kam day ka adultery mo kadai bi kalas ngangit pila yo iya ka kam ka jong uri comfort ubadi u missionary ubadi u evangelist ubo julit ni ki por uja ni ki surok ukran ni ki brio I have a problem with one application kaba uri comfort upadan kam ya ka hukum kaba henyo ngamaong bau ngaparsya uri comfort he's doing an amazing job mo handai kawai pat kadai kaba upadan kam ya ka hukum kaba henyo kaba uang ba lada pila pet ya kanu no kabriu bat pi dan kata ka jingmut aure ha ka download ka jong phi pila kelim ha ka download ka jong phi ka problem kalong ba uri comfort upadan kam ya kani with everyone even people who are singles kani ka concept of adultery kalong exclusive tangi kibriu ki balayat ho nani kabadon kaba kata ya ka constitution of marriage ngasung thu wan na iuri comfort kani kadai ka jingkran ka jong Jesus Christ uang ba pila yo sngo ba men om klim handai ngan ong pila da pi pet ya ka briu pat pila aure ha ka donor ka jong pi kata hi pila klim ka donor ka jong pi ngasung thu wan na iuri comfort kani kambangan ong ba kata kalong exclusion for marriage exclusion for married people mo not for singles kani ka kentian Hebrew ka penun kam ha ka syapa hukum ya kani ka claim adultery kani ka kentian naap and kani ka kentian kalong very exclusive ha ka usage ka jongka ha ka lexical usage ka jongka very exclusive ya ka bayadai but ka violation towards wedlock lada unu brio uyat ho ya ka brio ka baladan la lane kanu ka brio kayat ho ya brio ubadan lock
kalong exclusion for marriage. Ka Greek word ka papanan kampat ya ka adultery kadai ka moikheyai. Haka Greco-Roman culture moikheyai kalong unacceptable. Kim ong ba kadai ka adultery mo? Kim ong ba kadang adultery? Ki ong moikheyai kadai ka violation ya ka buram ka jong ubreo. Ka bumut lata unu ubreo upen biet usadius bat u penja u don kanu ka jinge dai bat ka breo ka baladon tengah u penja buram ya u tengah jong ka. A violation to the honor of the husband. Na kata daw haki Greco-Roman culture ka moikheyai la ni kata ka violation kalong unacceptable. Kim pediang ya kata dali lu em. But ki pelat ya kani ka jinglong jong ka prostitution baka day ban long legal hapo ka society ka joki. Tang kata daw ka ngamut ban ong kalong baka prostitution kata ka pornia prostitution kalong legal haka Greco-Roman culture. Kanang ba uno breu umnum violate ya ka honor ka jong unu utengah. So adultery is exclusion tang nakabanta ki breu ki bahapo ka marriage. Only in marriage. Hakabay day bat kani ka polygamy ka jingbon tengah. Hato kani ka jingbon tengah kadai ka klim kadai ka adultery ka jubab ngan ong PM kamday. O David ubabun tengah ngan ong what u khun jong David uba her pateng na u David hakaken but uba tau ya ka temple ka jong ubleru umday na kata ka first marriage ka jong David uri khun jong ka Bathsheba u Solomon and polygamy kamlong ka adultery polygamy kalong ka valid marriage kalong valid kamat ublay pila ban ong kumno kala ban long ta ngamday ba nga endorse ka polygamy kaditang educational purpose mo ngamday ba nga endorse ngamday ba nga penkesan ya ka polygamy dengan cuang baka katien ka jong ublay ka keren syai ngidon ki patriarch ki jongi nadu ulamak u lamek u Abraham u Jacob u Moses himself udan arkit nga Moses udan arkit nga kaway ka Zipporah kanong Midianites bat kaway kanong Cush ani kanong Utopia. Polygamy kalong normal haka Old Testament. In fact, text haka kriyan ka jong blay. Ki jingtho ki manuscript haka kriyan ka jong blay. Katho siya pang ka polygamy. Exodus arpwil nong arpwil ka dekot ka bishpaw ka karan halor ka jingdon tengah extra sakaway ka jingdon tengah polygamy ka karan ni kata. Ka Deuteronomy arpwil ka san ka karan halor lada ubri udan artili ka arngut ka tengah. Kaway ka bauit lada udan khun na ka bauit khun kong kata katengah ka banyo ka hok marriage rai ka jong ka ba utu khun ujong ka wala it ya ka ru uri banyo ka hok ka jong khun kong lada kalok ka ba it ndai ka khun ba mi nang ne pat uri khun ba ar uri banyo ya ka hok ka jong khun ba ar ti polygamy text ka don ha ka katin ka jong blay David haka confrontation ka jong haka ba nong itu lupa Nathan wan su halor ka jingklim ka jong David bat ka Bathsheba prophet Nathan ong David ba ublay ong kumni ba ngala pelat emen usol bat ngala ai ki tengah ki jong krat jong hami bat lada mes dang duna su nganjen da ai su emi hey ke ka ba melale kalong unacceptable David. Adultery is not acceptable. Polygamy kalong acceptable haka Old Testament. Ti balay pat kani ka New Testament ka jong ni ka claim address ya ka issue jong ka polygamy. Balay ngim yo kani ka jingkran jong ka jingbun tengah haka Testament ka batamay. Kabaning kong ngidi ban sungutu ba ka Testament ka batamay ka address jong kanihi la address ya ka syaki gentle. But haki gentle haka partay jong ki Greco-Roman but ki gentle world nan ong pi ba polygamy kalong unacceptable. Mokheyai kalong unacceptable. Mokheyai ka bang ong pi man ba ka violation ya ka honor ka jong husband. Henry pornia prostitution was valid. Nakataka daw Apostle Paul claim address ya ka polygamy because there's no such thing as polygamy. People could go to a prostitute. Uang ba Paul uang ba lada unu ubre uya day kaway kedok kanu ka nutiru hang tau la long kaway kedok one flesh bat ka
U address ya ke prostitution. Baru ong ba flee sexual immorality. Sexual immorality Greek word porneia kabadai prostitution. U claim address ya ke polygamy. Namar ba there wasn't any polygamy in the gentle world. It wasn't valid. It wasn't acceptable. Hakabay ba ki Jew pat ngan oi. Many people might not know this. Hakabay ba ki Jew pat ngan oi hadu ka spas nam kabakhatway. In fact, more than that. Henry hakabay ba kini ki Ashkenazi Jewish community. Ki Ashkenazi Jewish community hadu ka spas nam kabakhatway kadon ka jing khang no ya ka polygamy. Lemba u Rabbi Grisham. U Rabbi Grisham u khang no ya kani ka concept of polygamy because of land disputes. Mde bu khang ba ong ba kadai ka basni ndu khang namar ba kadon kani ka jing ya khaja bha haprang ki bri ki bubun tengah khamdam ha ka ba ya phya eki property eki spa ya ka property kajong bri ti u Rabbi Grisham u khang no but u pendam no ya ka polygamy but hakan ni ka Jewish sect ka bangitip community ka Ashkenazi community kini ki Ashkenazi community ki dan hapo ki northern France but Germany kini ki community ki stop no eka polygamy ka chuki ya kani ka jing shong habun tengah Henry ki wei pat ki Jewish community kum kini ki Yemenites ki badan Syria but ki wei ki Jewish community kum kini ki Sephardic kini ki dang continue ya ka polygamy kidang continue kasulong ba hakan ni ka migration jong kini ki babun kum ki Sephardic ba kini ki Yemenites pat hadin hakan ni ka migration pat ki poi ki ri ki ba ka polygamy kalong illegal na kata kadaw kerja ngan ong no kerja no kani ka jing ya bun tengah jong Hebrew Jewish. Henry polygamy is quite natural, it's quite normal haka Jewish community. Old Testament, New Testament ro. Kasulong ba kamdon ka jing address haki manuscript ng New Testament namar ba ka manuscript ng New Testament ni kababun hi kadai siya ka gentle world haka ba ka polygamy kalong illegal ba kata kalong ka historical fact ladadon pat badon gini gijing mut kijing perkat ba what if ngakwa ba niyo bun tengah nganong ipi wat numudur kum kata namar haka ri ka jongi hi kamdon kum kata kaan bat pinjak kem lada phile kum kata ka jing bakala pinjak kem pinjak set pinjak fine sendon hi. Polygamy is not permitted. It's criminalized. Hakari kajongi. Te yai suk bat kawi ke tengah ka bapidon. Iya je ka kumba ukris u iya je ka balang. But yai ne hakajinget kajongpi long utengah ubay lam nanti ubay lead kana baka tengah kalong submissive bat kan bud iphe. Kanget bakani ka video kalong ka jingmentoy. Ya pi sengob ha parlok sengob ha ngan kerapat yang pi sengob ha share sengob ha like sengob ha subscribe lada pi subscribe cakari ke video bat ublay unkur kui pi haleluya.